ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. UMDC ka sorau berderu noyalam kaliang persya ubat titas khan ula kena ba ki kor komputer ka office ka khasil autonomous district council kidan ki penja ka jingli ka bawanra ubat titas w khan ka de halo ka jingkwa pentim ye ka jingthiet ye ki stationaries but ki we de ki tiar ki be de ka kor computer habajuba chief executive member jwe khasil autonomous district council ubat penya sing cm ula penpau baya kani la penya de ka general administrative department badla IT ha ka ms riti nongrum enterprise Habajubab halo ki computer ke executive member bapet ya ketrat information and technology ke Congress Mary Kharpuri kalau orang bakam simpat ladan ki computer bathet thamai. Ishibun Mr. Chairman sir, I could lay pang ye member iba TW Khan belong to LO Blawan Rai ni ke Jinkili. Will the executive member in charge be pleased to state the total annual amount incurred in the purchase of stationaries, computer peripherals, but QA. Hangni Mr. Chairman sir, kedan Arbenta kajikeli, te la kia ya kajuba lu Arbenta, hakabidi baka stationery, kalong khat kendai lak arpo hajar sanspa khat ar. But hakabidi bak kini ka computer peripherals kalong arpo lak arpoi hajar nyuspa sanpo. But na kaliang jonga Mr. Chairman sir ngan ai ka jubab hakabidi baka stationaries bal ada don kam supplement ne se ngan ai syatang hakabidi baka stationaries. Mr. Chairman, besibun ya CM belai kini ka jubab. Te akabede bat ki stationery mut kini ki mau jing don kam ki kot sada ki inu ni jing kam bede bat kini ki stationery hang ni 8 pau ba kadon ka jing pelut ke balong khat khandai lak arpo hajar asan spa khat ar na kabanta ka senam ar hajar arko lai bat arko sau dengan syukur bantip na siam hawa ni thiết yang kini ki stationery ka don em ka proses ka badaya da ka tendering lani ka don em ka jingkot ki supplier bania compete ya ka dor dan da kanu ka proses la procure kini ki materials kata ka jingkeli ka mengaku aban. Mr. Chairman sir, hoi I could lay kerpang yang elu belawan ra ini ka supplementary question. Habedi bakini ki stationaries kadadon hi Mr. Chairman sir daka rukom kabadai ya kaban procure ikini ki materials the stationaries nida invite ya ka invitation na kamenta ki firm ki kuat participate but hakabedi bakini ka arpulai arpusaru Keladon Mr. Chairman sir, naduk ka notice ba invite ki firm, but ka ondala one kini ki firm ban code iki rates habidi stationaries item. Nakalian ke department ru ka la perkre what ya ka CS ru syaba kan ai akan ka firm ka kabta ban supply. Kata Mr. Chairman sir habidi kani ringa sywa ban pentip ya ka yeng ba hagajing sya ka budget jong ka stationery jong arkulai arkusau kaditang khat arla Henry nadu usnam arja arkuway arkuar bat baka kta ka covid kibun ki pending bills how to usnam arkuway arkuar arkulai labun la accumulate no hakanika last financial year nomor takadaw ka poy hadu khat daila arko hajar but ya kan ni pat lari appropriate no
nakaliang ke department naka grant number ya ka stationery New naka grant number 1 jong ke GAD contingency stationery and printing Tiya kanika amount falak nrikuwe hajar sanspa propundai pat nila reappropriate no naka head number naka grant number pra CWD department 5% administrative charges number 1 pendep ikiniki bills kiba kala 1 naka tiga senam kabarin sya kanika last financial year kita Mr. Chairman sir habis kajuba Kebetulan, Mr. Chairman, syukur ruban tip manu bah kanika jingtiet di stationaries kahap aka department ayu manu badai ban pej yang in charge ya kani but habedai bat ka ban ai ka supply order hanu la authorize ban ai kan supply order but manu badai supplier bat supply ya gini gitu ya Sir ka department katehi ka GAD ka bangapet nakaliang jong CM but ka supply order kani ka supply order katehi haka MS Ricky Nongrum Enterprise but ya kani la le daka nakaliang secretary jongka executive committee hakabi kani stang iwe bedai ba stationery haba ai kani ka supply order saya di supplier atau ya kitiar la idan hagajo ka polas pan supply nya pan partly Mr. Chairman sir babun hi haki records ki beladap bro haki snap beladap ka julong ya ka office bakan pan partly nomor ba nempat tip lo sekat no jing.com teng.com kum kinu kitiar ka ba kalut hambun te kat kum ka jing.com Mr. Chairman sir la pan ni kini kitiar to bedai pat kini ki komputer pen yang ni ba kadon ka jing thiet kini ki komputer peripherals ba mut ki komputer ba kumju ki way pat ki items ki be ha ba komputer bedai ba komputer hang ni la pen ba ar kolak ar ku hajar kun spa san pho na ka banta kani ka snam syukwa ban yo jing shai ba kini ki komputer kamut kini ki ba thamai lot ki ba thiet ma tau snam ba na kwa ba tip kat no teli ki komputer ba thamai Mr. Chairman sir hakabidi ba kani ka jingkeli ka benta baat te ya kani nga IT hai yang in charge IT ba te ya kani ka kam tengah shu kepat i ba yo ban ai ke cuba Kublai Shibun, Mr. Chairman, sir. But I kublai ru ya I elo I bala one rai kani ka jingkeli but hagajo ka por ya ka supplementary question. Ti ka jingkeli ka jong phi bala ka nutili ki computers ki bala thiet tin re jingsha kat kum ka jingkeli ki di tang ki computer peripherals. The computer peripherals ki lekin ong ya ka computer yang tai kini ki gadgets ki like electronic equipment external internal CPU ki printers there te but nakaliang ka jong ka department te habede but ki computers te ngim pathet na market details te lada fikwa ki details ki bangi ni la purchase ru kadon hangne and ki computers te ni klem pathet banong ki new computers na kaliang ka jong ka department habede baru snem 24 menta 23 24 sao teli em nama la phiat tadi phiat subject dah kadang long lai lai jadi kau biang apa syukur haban te biang to tekat kong kajing tip IEM 4 kan tu lagi komputer ki don apa office profile Mr. Chairman, sir,
So she said ban jubab ya ka supplementary question jong I LO badan buram. Katkum ka jingtip ka jonga iki computers te so far ka ba ngidon man ka kamera ka jong ki EM te hapo ka jong ka department jong ka IT but shapo code ru tiki numbers specifically ngam da tip ha nama jing shisha ngalapan jing sha ka ni number ha kapor ka bang bat ngakum ka member I mean ka in charge jong ka IT ti ngam pagyo hadu menta ka ngan keren ka jing sha ya ki numbers jong ki computers ki bangalapan kat kum ka jing tip ka batik na ti ditang ha ki kamera ka jong ki EM ki badan buram ki jong I tengah tip tingi don khadwe ngut ti bat jong ka department hapo jong ka IT plus pade ba bat hapo jong ka code tangkat tahi. Mr. Sherman solongo ba mo susun mo pli lapan lu kime ai. Te kalong ke ba mo ka ba sngau le rai ba kumno ki officer ki jongi aba in charge lapan ya kan list ladi ya kan numbers ki computer melaban ai ke information ini. Kani kapen I bagadon ni kabamut bahang ni hapo office ni mat kadon kejigia perak kejigia penja komputer. Mangalayo snow, mangal ada tip tu. Bakadon kabakum kata. Takadang materpat IM ba kinle daga bateng ba hinsobahan ada ka statement ni ba kanu teli komputer ngamun banong kumi. Nadu kasnem ayu lakhir I komputer hani office. Kanu teli baru komputer lakhir. Bat kanu teli gidang don. Bat ya kita kibam don show. Kamu di gambar ki jong kiwe pat 12 ni kidang don ne import apa office. Lala auction ne mi kita ki komputer ki bare. Takada pun haban buat jintip ya kani nang ba kinu ki assets jong ka office. Kim dei ban suja na po office. Jadi kalau serius Mr. Shaman. Lada ki komputer ki laban ja sekiwi gitiar, rasya ja sekisuki sekimi tip langsung tiat kat bawan isi thamai tiat tiar thamai syu. Jadi kalau kapan luksan ia kepisah jong ke council. Dengan sauban ketu ya ia misat ju siam ba ngin hap ban pet ha hakabede bat ka jing tiat tiar namar teng teng obat hapor bat tiat tiar teng teng wat ka authority ru kimyo ka apro kim sempan ka aproval. Takadaw kepat ya ka isi ba oh pet ha bede tiar sa office. Sa shisin kuble shibon I LO namar ba jing shisha nga ro ngam banse namar bale ba kita ki bala auction ro hadu mentang kren be ka jing shisha mo bale ngini buri ke bro khoy mateng teng ha ba khadu sha kan no mangi ki yem in charge tin re ha ba auction ni kita ki bala auction ki barim ro hadu kan mentang ki sing ngam yo jing khen kan no tili ki computers bala theri ki por bala le ro ngam yo jing khen tin re ha ka por jang ateng klen the computer ka we ro ti tang ki tu hi ka statement bala ai bangila pelut kat tu arpo hajar arpo wei arpo lak arpo wei hajar news pasan po kineru kidai kitiar ki bangi don kam ka man kasi but ngaru ngangit scam ba let's say ba in future ngakar padret namar ka jingdon kam ka jong ka IT kadai ka man kasi shisha ka jingdon kam ka jingdawa ka jong kisia kini kitai kadai ka bangi haban function 20 along no 24 hours ten re ki don ki por ki ba kerke ban thiet siar ngimdon tenga kerpat ya ke isi lese shen yiru bakin mang khndiat kan kumbangala jo kerpat na kapor sha kapor ya ka IT department na mateng teng ban chili krong la so leran ya ladiru ba don kapor balong urgent ro hapsai na pla kreni ka jing shisha na mar balai ban ko ke kam menta kini ki kot kislang ni rupiyo nei lingba ka IT department bapin pren ro lingba nei IT department tengah kerpat red ba next let's say katam kebaruan ngam tip show tiba da kumno ya ka IT department la di ban mang pisa ha ka budget ku be shibon Mr. Shaman sir don ban supplement ni adin ba I yem in charge jong ka IT la panchai menta ngim da shai ba ko ni gidaw balong namar mamai di executive na Rey kami ke dorba idang request ya ke isi kemudian ledehi nak kementa ke jimbom syai ke jumpi ya ke department ke mereka ya kene kalau ke ba ngim da
snuhon na kaliang kantam na kaliang jungi kumno kata bijing terekam ya anta ka arpat ong ba haga por jong pi kem simpat tet kanu kanu ka komputer tenrei kani ka amau ka bala pen i henge bala inkor haga bedai na ka benta ka komputer kalong arpolak aku ejar kembali sepasan de dangla ban kumsa boleh pak haga bedai kami kami dijipulot lada pi om komputer Kamdi ngala batay te computer peripherals kimdi te ki computer te tak Kulishibon ya I member badan buram na po mautharishan ya ka supplementary question jongpi na manado nasnang kila de belong clear what is computer peripherals. We are not talking about computers here. Kamdi ka computer te hang ne de pikwa ki details ke ka bangi ni spend abede bakani ka arpulak arpawai hajar news pa san pho kabade kaba kani ningkong shwa nomor jingsha ka statement ngaklam sing ngaklam place ngaklam ala ban IPWPW te kaba ningkong kade hinriu lak prapho shi spa prapho kaba yade bangi thiet yakini ki xerox toners prapho nyotli cartridges arpho saw ki ribbon arpho saw roll keyboard ni thiet chipo nang ta kini ki PS chipo bat ki mouse chipo tli Desa kawai pat kabadai khat lai lak sau kawai hajar sanspa nyopo nithet ki cartridges sau tili scanner shipo printers real PC6 network switches to installation of network peripherals. Thank you Tahi. Mr. Chairman sir, shwa ban yang biang ban isim benta biang habide kini ke jingkeli ngaso ban ai play kerpang ILO member nama Tarishan dan nak kalian jungi ka executive committee ingin simkia akabide kini ke jing duna hangni hantai akabide ka IT department dan ini nak kalian jongaru simet seba ITEM ingin syong ban penbet ban wat kilak kulti dan ban streamline ya ke department behoi kamdei ka basuk let's say porba record dan what hagani katam ke jongi ban streamline lut ye ki kam jong council damar umbangi tip badang pun ba ke ki bangi hab ban penbet ban penbet penbiang ban ya bet ya ruti ka kam ni te takadaw ngitang juyedan meeting menta na ka post ka por what ka state government ki officers jongi ya dan jingate ka bacan ka state government but ki officers hantai but kindan ru ki ki meetings ki prepare hakabide ka administration kumno ban kampen pe renti ya kom trekam but kala dan ko ka jingmut hakaliang ka jungi ba ngin sapha ki batch wise nadu ki officers hadu ki staff ki jungi ban yo ngalade ikran ba deputy director jong kamati ban yo ki training hakabide ka administration te kani ketika badan kam adu kata-kata namarba ban yat baik ki kam ki jam po council ngidon kam hiba ki officers jungi bakin yo eka training kat kum kajuk ka pemerintah te nakaliang jungi hi nga bu ya kenika jing kular pa ngin yo ban shimkya habide ki babun ki department om tang ka IT ya ki babun ki department ki bangi haban streamline habide jing trekap Tentang ini syukur pak akal yang jangan ya ka liang ya tairu ban ai ke jinga trela ban ni kublai shibon Mr. Chairman sir.